Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Khasi Students Union KSU Umiam Circle hapoh ka jingïalam jong u President Bashem Kharnaior ryngkat u Assistant Organizing Secretary Banshan Nongbsap, Education Secretary Batilang Nongbri bad kiwei ki nongïalam jong ka seng ki la pynpaw ka jingsngewkhia kaba khraw halor ka jingwan rung be-aiñ jong ki briew nabar jylla bad ka jingdon u briew uba kam ïa lade kum u pulit. Katkum ka jingtip kaba ki la ïoh ha ka por 6 baje mynstep, ki la lap ïa ka jingwan ki san ngut ki bar jylla lyngba kawei ka kali AS 25 CC 4375 kaba la ïalam da u briew uba kam ïa lade kum u pulit bad uba la pyni ruh da ka police ID kaba don kyrteng Bril Rongpeit. Lakam ba ka dei kaba pynmih da ka office jong u Commandant ka 1st Battalion Meghalaya Police Mawïong Shillong. Ka KSU ka la ong ba utei u briew u la lum pisa haduh 1000 tyngka na man la uwei na ki bar jylla kum ka bai rung sha ka jylla. Hynrei ha ka por ba la dawa ban pyni ki kot ki sla kiba pynshisha, utei u briew lem kitei ki bar jylla ki la phet krad khlem ai jingpynshai. Ka jingphet noh kynsan jong ki ka la pynjur shuh shuh ïa ka jingsuba. Ka KSU Umiam Circle ka la pyntip kloi sha ka KSU Mawlai Circle ban ïatreilang ha ka jingbud dien khnang ban lap kloi ïa kiba don kti ha kane ka kam be-aiñ. Ka la pynpaw ruh ba kane ka jingjia ka pyni ba ka don ka jingbym da peit ngor ha ka rukom rung jingmih bad ki don kiba pyndonkam bakla ïa ka bor. Ka KSU ka kren tyngeh ha kane ka long ka jingdie tad dor ïa ka hok jong ki trai shnong bad ka jingpyndonkam bakla ïa ka kyrdan pulit. Ka seng ka dawa mardor na ka Meghalaya Police Department ban pynshai ïa ka jingshisha. La utei u briew u dei shisha u pulit ne u briew ba kam bakla. Ka seng ka pynpaw ruh ka jingsngewkhia hadien ka jingpynsangeh ïa ka jingring electoral roll bad ka jingkhynra ki Bangladeshi ha Assam, kaba lah ban pynlong ïa ki briew ban phai sha Meghalaya. Kane ka lah ban pynkiew ïa ka jingrung kynthep influx ha ka jylla. Ka KSU ka ong ba kan dang ïeng skhem ban ïakhun pyrshah ïa kino kino ki rukom rung be-aiñ bad ban ïada ïa ka hok jong ka jaitbynriew. Ka kyntu ruh ïa ka sorkar bad ka tnat pulit ba kin leh da ka jingtohkit kaba bniah bad ban pyntreikam da ki lynti treikam kiba biang ban pynbeit ïa kane ka jait jingjia.